Kani kedai Batisi TV, bat pidang pet yaki kubur baman kasni melawan Rashapi daga BDW International School Shillong, day boarding and daycare. Admissions open. Ringkat bat ke Orange Nissan Lum Sopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat lang bakari India Brockway, haka Ardrek Risau Arajar Arpo, Kashnong Jongsha, Kabadan Hais Kasils District, Kalarakia Kasnikha Jong Kupakari, Mahatma Gandhi, dah belum lang ikipat barang Shishnong, Nakabantaban pun kuat kiwa, Kibadan Saudong Jong Kani Kashnong, Nang bakin long kibakut bersuba, bat kipala pun penankam Nakabantagi Jing dan kam kibabun, Kom Kasat Jan Satnyap, Kasum Kaslek, Bat dah kabaring ru ya ke Syadu kitliw yang Jong Hinong Shishnong, Nakabantaban penankam, Bat kom ke bam di kibakut. Kiwa kipat ba. Nong shok nong kira shimenta shit ham ban pen ko jakan ngi kilong kawa snat kawa krem ka wailen hong ka perdong bat kiwi kiwa duit bat kiwa ret kibadan saudong keleng jong kasnong na kaliang jogi bor sencar snong ka jongsha kila kerpat kipat ba kibawan ka syapo upur usam jong kasnong bakin but perking ki adong snong kata ban ampret pathar ki jabot jaban harut surok bat kham tam ban ampret jaklia hakiwa kibadan hapo upur usam Jong kasnong bat kadar basnong kalamaham ru bala dalap ikinu bapen kenya gini ki adong bala penjari on penstom kat kum ki kendon jong kasnong ngadap dak jing kemen mentak sengi kedai ke bakam kerpang kadau kolong ba juk kham chia kot ha ke jing im ke jonga lane ha ka history jongki long suan ro imei pa jungi ba ngin sim mi kata ke senjam ban ong ba tong ini pen khoi noi ni ka wa te lang ba ke jing pasat ba ke jing ai jing mut ba start jong ka committee te nilai sim mi ka rai ba ngi i imat ba ke ni ka wa ka bodon hasilenter jong ka Senong jungi hi bahakwe gasngi ladang imla bersim kia kan sekela kum kawa khna habang keren ni kawa khna ngam don kam ban patai tele se ba hangneru kan sachi asisen gasngi kumta ngim kwa bagi long den mandien kan long ka jing tim kan long ka jing susi te kumta menta gasngi ka long gasngi ba kerpang ban ngisim menta gasngi ka badairu kasngi kha jong Mahatma Gandhi ubadai u reu khrau ubadai kupa jong ka ri India jungi ngisim ya kini kasngi kumba ka thong ka jong ka sarkar India ru hapok ke jing yalam jong prime minister jungi lang ba ka Swachh Bharat kalong ban warai ke jing khoj ngiru ngisim menta kasngi ba kalong kham kerpang pat ba nginsim ni kalat ban wanra ya kini ka jing pun khoj tang ya kasnong hnrei ni target menta kasngi ba kham kongsan kedai ya kawa ka bodon hasilenter kasnong jungi khnang ba sasien pat kan warai ke jing bit ke jing biang bagi long mandien jungi kin namat ke jing kumpa na kaliang jungi ka senong he ngila sim mi kini ke senjam menta kasngi ban pen khoi kini ke senong te na kaliang junga mdai tang khubor kalong ke jing kerpat rit he ba na ka benta ke jing khoi ke jing suba jong ke mariang bangin yo ke ler ke bakhoi bangin yo ke ke bakhoi bangin yo ke mariang ke bakhoi kemud ke na kaliang ke junga he hakin ke puar ngayeng hane ban ban kentu ya ki para senong ki para thau ki para than ki para dok ki para snam ku jungil na ki bawan na ki we pat ki jaka ki bawan kai sya kene ka block mau control na sya ki we pat ki jaka ki bron sya kene ka than ki bayat lang ba ka jung sya kalong ba habaki mo habaki thiet kanu ka jing thiet kham tam ki tiar ki ba don haki plastik mo dan kinu ki kencap paket
bakin nom ya berat pathar hasurok bakin nom ya berat pathar sini setai lene sakanu nu kecaka namar ba ngi hapi ban yadai kamariang hacaka ban berat pathar la dai ban lum ban thep bat ban ra sayeng kata kedai ka ba na kaliang cungi hingi dak kwa bat kham tami ki parathan cungi ki pradon hang ne kalong ba ki ba yai lenti man kasngi kalong ba ki ba yai ki ba syong lamba ka bus lamba ka sumo ke taksi la ne ki we bat ki kali ba kin sngobha haba bam kwai haba bam kono no ching bam ban ken mau ba ban nom berat pathar na kaliang ka snong ngi sim rui kan galat ban pana kan sini ladang dang yo I ba don ki ba berat pathar ki mi ki chapok na kali ya kum kita ngin nom map ngin haban ai da ka kuna kum ka jing sneng bat kum ka jing penek pensa na ka benta ban wara ya ka jing khoj ya ka mariang hi barok koi ni don kata ka jing trang bat ka jing ang nut ba ka perthei bat ka imlang salang jongi glad ang nut nadu kisnam ke balalej barok ngala ban ong hangne hakapor bamantah pedeng chong pi namar ngilayah ya gani kisnam habidei bat ka jing khoj kum balawan ban hikai da kawal bishon bala ai ka nuksan na benta jongi te hangta ngila sedang ya gani kisnam na benta ka jing khoj nau snam ar hachar khat ar bat kumta ngilayai petang ya gani nakapor sakapor bat hagacing rengkat bat gacing ai bor jong sodar bat rengkat ru ki riu rangba ki belong ki rangba dong mo ki bakreshan nakabenta ya gani kakam te kumta ngila ban ong ba hakim bubun teli kisnam ngiyo ban mi dong ne ngiyo ban yatrei dong klem dodon kanu gacing hanrei pause kalong penban hagani kisnam ka bamenta nakabenta chong de knyang coronavirus uba lakta ya kaperthai barok kawai hangni hakasnong jongi ban ngim yo alat kumno ban penku ya gade kecaka kumno bangin ya mi ban ya mi snong namar ba kumbalong menta ladangin mi palat namar ba ngidot kata kacing septiang wat ban mi susurok ki khun samla ki hab khna namar gane snong jongi gade snong ke badang khuj namang ngidon kata kacing septiang namar ba ngi septiang kumno hakano gurukom namar ba I ba kibriu ki ba lek ki ba wan ki ba keu shasor ki ba hia sene shasnong jungi ki bread ya gende ki plastik kumtang bangin sim ya kato namar ba kadon kecing air bat kadon kecing so septiang na kabenta yangi kum kinong song snong anre hadu bak labat hadu katu kan ni tli ki bana ngela ban ong ba ngim ila sha shu te kumta ngilai penbej ban yami ha kan ni kesngi ki bamenta bat baro ki dong ngilai renti lang bat kum chu ru kiri rong ba ki balong ki samla lang ki group ki ba pher ngila banong kum ki seng ki ba pher na ka benta bangin je trailang ti habi dei be kini ka dong chonga be ka dong chongi ka bangi don menta hangni ngila mi kum do ngila pen khuj lamba ki wa ki ba ngi sai ki chan bat kum ta ngila ti ya ki thliu bat kum ta ka long ka ba hadu kata lada ngala banong lada ngakwa ru ba kibriu ki bahalo mo ki sarkar kin phai khmat nakabenta ki jongi nakabenta ka snong jongi ba ngi im ha gane ka por ka ba hakum gane ki chinga ngila ban ok pej menta ngi suyami kumne kane ki desbin pej ka todong ru kala pe namang lanong tangkak ti ka ban yadai ka ya gane ki chabo kan kum kine ki ba ngi tam kalong ka ba I sajmet adu tata namar ngi phung sakina langi her saki khap bantam yakum kine ki jabo ti kumta hagan ke por ngong ba let's say kan ki bor ki bahalor ki pailam na ka banta chungi ba kin ai kum ki kincha desbin ki ba ngila ban ong bangin bu haki khim kilat ba ki bru ki ya chen yo I ba kene ke chaka kalapan khre na ka banta ki nong ya lenti ngi long ka chaka ka babun kis ka kalong kum ka sentar ka ba jaj chakawar bat jaj chenung churong la sha le sisngi la si mcha noi khunyang chingpang mo gin buon ki turis ki ba shatu shanung churong kin sapli ki turis bat kumta kumbalong menta chane la don lupa ki turis namar ki chakaya ki dei ki chaka jungi nang nei bat kumta ngala banong ba kum ki bor ki ba halor ni don ga wei ka chaka ba ni hab ban shna kum ka desbin ka chaka pelang nyut lesi nga kerpat na pedeng jong kibor ki bahalo lesi ba kan sngolam na kum kita ki benta namar
tang kabor chungi kabor barit chungi kum kinong shong shinong ho ngila ban le tang ya kikatu kan itli ke barit ngimla ban le lum sha ngila ban ong hakapor ka ba ngila ban lum banta ngimla ban le kit mo na she kai wei pat ki chaka ki balong la kham chinga ne na shinong chungi namar ngimdon ka chaka thang ka ba biang tikum ta kum bang ilong banta ngini ngapan pau ka ching sngo ngu ka ba kraw na ka banta kinong shong dong kinong shong shinong chungi kiba lai akloi ban pelat met ban man siam na ka banta ya kan de ka ching trai na ka ling chungi kum kinong shong shnong namar ngi labu e ka notice ngi labu ha ki man la ki lat shwa ban rung ha po chong kan de ka shnong chong sha an re ha bang i pej pat in kekeli kim khen ko la na kim burom ya kata ban kum ta nga kwa ba leng ba chong kan de ka por ba ki kali kamai la ne ki kali private ki bayat na kan de ka lenti nga ong na pedang hak ni kapor ba kin sngo ba hapo iria chongsha na du na hakmat chong ka blok ki ba ya ki ba yang ki ba hir ki ba kiu ki ba mut nga karpat ba kim nom bread chaklia na ne ya ki plastik hak ni kelenti ka ba ngiyai anamar ba ngong hapadang chuki ba kin ya snol snga ai lam na ka banta ka mai mariang ka ba bulai lo ai karpang na ka banta jungi ba kum chu ru hak chu kapor ngakarpat ru yakinong sait kali kibadon sagani kathan jungi wala dai prashnong ru hanrei wala wat kibabar na bar chong kashnong ru kiawan ban sait kali hagani ka iria jungi namar ka de ko ka bakhuj bat ka wa ka babun tikum tang ong langba chong ki ru bakin sngo bha bakin ya lejno shakiwei pat ki chaka ngila ban ong sha bakham chingai na kashnong jungi kanang bangi ngim lai na kata ka jing bread pathar chungki ya ki plastik ki jabo hagede ka shnong chungi mas mukhia sia ni ta kan ke khoi ngar ng khia sia ba pe ba chunga nong song dong ni ru kilong ke ba du kata kilong sim khia lang yo ku si angi la bu is ka tri ba nong khoi pri hoi u sim khia sia kam ska tri kila khoi la kapor si kapor ndai tang manta man la kapor man la hisin steo asin steo pri ska tri ula le stom sia kini kam tela kaliang chunga kam rubadong rungaro ngam pedai rubadong bala slam ngadang sedang marsang long rubadong lap no kani ka lockdown kani ka pang stom ngaro nga yele kamnu bangan thalat no ngam don kanti nomor ba ki khang no kani pang stom kumni te tang kata hai nga ai khulei sibo ifisia